sa sempat ngai ku play ki ba perlok mo ki ba set page ki video ke jonga te kena ke video ke bam tang ngai kai pi dan kat to kan mo ki perlok ki ba let's say ki kham kan mau shu password mo te jong ka Facebook tengah ni kai pi kum no pada pin le ho je kum kini ki video la de pisnang la da upload ha ka Facebook to ma let's say bon plot ki video ke jonga te teng phila jenjar bon wat te hakana ka YouTube pada mentang asna khnang kane nomor ba hidon ki ba kli te kum no ban le la da phila klet je password ke jong pi te page ngan screen recording bej mentang ngin le direct bej mentang ho lemba ka jing bun kam jonga teng khamla ban sna ki video ki kai pi te page mentang ngin le direct bej screen recording mo te page mo te hang ne mo te page mo pin le bina setting mo klik na ne ska badon kini klai nai tri hi te sa abi direct na jorang setting ro long hi te ko able support long hi te abi direct na setting te na setting phi pin i hang ne password and security klik hang ne te hang ne pade pin scroll support mo te kan ne password and security pin klik hang ne te hang ne pin i hang ne change password te pin klik hang ne change password te hang ne pin klik kan ne ka Facebook hi te anda pin ada klik kan ne ka Facebook pin i hang ne mo te hang ne phi pedap hang te current password phi da kan mau kan da phim kan mau nomor ba phi forgot khnang nomor ba phi klat password te pin le kum no ba pin yo biang ne pin kan mau biang mo te page mo ngan pin hikai phi te page pin i hang ne forgot your password pin I hang ne forgot your password klik hang ne te anda la klik hang ne te kan pha poi kut ye phi phila ban choose ha kano ka Gmail ne ha ka phone number ka jong phi ne phila ban choose page to hi te pin sai hang ne continue te enda la dap ai kum to te un sa poi kut sha ka Gmail la ne sha number phone jong phi kat ba phi kwa ban ai me kat ba phi kwa ban choose te un sa poi kut pin sa ban dap hang ne te enda la de ban dap hang ne pin sa sina bade password thamai te tangum ta hi lo long utahi pisa kan mau no uta password ba dang sina ma phi udai password ba udai jong phi pin sa kan mau no khnang ba khamsu ka phi la da phi kwa ban login la nei kwa ban pli ha kana ko por la da lese la da la ja ka phone la ne la da long shu ka phone te tang kan ne please bun